Kinongson maran hajin rut ilapan pa bagi persya ya kejing tha jong sarkar ban le chong di jing di hapuru mat ga dawa yak sarkar bakan aishwa ya kas COV ban penbiang ya jaka song dukan ga babiang dara ka sarkar kala ban le kumta kinong persya mat kin le ban song jaka bak sarkar ka pen kre kilapan pauru bakim tre yak arpo hajar tingka ka bak sarkar kala torwa lada kamla ban ai ka jaka song dukan ga babiang nyingi pediang lada ka ay jerut ne MTC ne long ha kini ki area namar kadon kidon baba lada ngan batai pi hang ne ka khamti bah ka sarkar te lada ngin le batai le man kani ber kha di jakar sarkar bing batai ka jakar sarkar te ngile ngim don bor e namar ba ka jakar jong sarkar ta ba balai te ngilong raw kam de jakar de balai lada kam de ka jakar sarkar kami ki tanlang sebab balai la dam dai ka jaka sarkar pat kale dan bor hadang kadne kadai ka jaka jungi upaj ba em kadai ka jaka jungi upaj ba bat ngi ngim kwa te baba ban long kum hante hapo muda bakan long kelumar kum tu ngi kwa dai ban long jai ngi don hane tang khandia tang lai pusan ngut ane sau ngut ki bom yo ai pik ru ki don hatu kasni te ngi don tang khandiat hang ne ngim kwa te bakan long huri hura kum hate muda PM ka jing yak keni ka jing mi YouTube kum tu khilai i lut hi bar ka itu nai batai kong ngi kwa ba ka sarkar kan penbiang syai klaisen gidi ban aishwa hadin ding ayo ai klaisen ya baro kan sa ai pat jaka ngi kloy madu hikulare ngi ban ai kata ka pisa ka song pisa ngi so kemen henrai bat ngim plak pat ban priang ya tu pisa jan pi namar ba phip sa jong hi barbar ni ki ai san snem ki ngop ro man san snem na kadang ngi ngo rit men sem ma bikan kum ta haman lagi gini aki social media ta kadang ngi ngo ya ham ni tieng ni smie ken yu kum kita ngi sula rangen kum no ngi kwa ban em la ka jong ka hok te lang em chi phau ar phau ro ni la te ban pnam je ka yeng ane la da pi ai me pi kamut kata kupsa ge pi ai me pi kalong kam su song dor te ngi ni kwa bakan mit ko umsap ma pi ro madu ba pi dan ha ta shuki dei lang ba jong ngi ki pai ba phila ban song to man tai phila dan ha ta shuki ha tu phim la sip madu ban ya ya ka kam don da tu mun siem jong blei semado ni hang ngi dei kari khasi kepada tang kadot pakangap inya phayo ukhar mar sin ang shikintin bot mare sejaka bang phip la kungkre ukmen namar balai udai ubar jela ubanang no banang tai ukmen namar balai hangni uyo ban song suk hande yangi kra jela pan phimla ban ai ya kata ka ya ka hok jong ni de kini ke COB balai medu kini COB kamla ki ong ba ya na municipal ki ong na ba hab ya na CEO kum ta ter poisa ki bisi poisa du karban harbat na hadu matang tip shay ba de lang ba jeng phi madu ki ba order ya kini ki ai baro de lang ba jeng phi madu penbej madu kham kloi lama la da phimna ban penbej madu kan long ke jing jar bat kan jar hi ngi ka jelai jingi bro ko wei kham tam le mata la da ngi phimna ban lek kham kloi ngi ban ai kini ki jing dawa ki jingi madu kalong ke jing do nong ngi kapat kari khasi jingi kila ban wan ha kani ka por la ne la shalis ni ya lek kham kloi madu ba phin wan ra ya kini ki jing saya jing ya khi jingi phin pha ya kini pulet ba pli kini gilei kisakri ba pha ma phi phin pha ini isar ni balong imagister nang ni iwan ban persutho yang hoy idon ha kiduti habwan isin ai yang bangi dei prakasi iong isin ai yang tang mangi ngi sutho te kata phi pha ini pulet lada phim pha phi ong yaki phila ban ot katulop lani phila ban set ya katulop la ban do kam kin hambat te
ke duty henry ka bor tang tip sai ba ka dei lang ba jeng pi ma do ba pi ai tes ngo haba kumta ki pha yang ai ong kini ong le chata haba hapan le mangi kwa pan mare da po chata oh don meeting kila tip lupa bengin wan kila pet kenang na kada harkat adum tang tip sai ba dei lang ba jeng pi ma do terus don ngo ba na karpat ye pi ai lat yang i bat pen beng yang i kita ki COB jongi kini ki pai ba bam pat yo hadin tang sa ai ke jaka ka ba beng ni ngin le ja ka besuk ngem kwa ban ya ne persya ye pi sarkar ka sarkar kadi ka kami nam ta jongi ngi de ki ko nam ta jeng pi handai don nam teng ngi ki bangi ni la ban ong ba ni de ki ko na ka handai la da pi pim pen beng ta do ni hapan long da ka nyem la de ban sya bina ban ai ta ka rai ka ba ni kwa Duk resto nak por bangilani bangim to balai ba ngi yam ngi paj donut kim kum kilong kemi hang ne kum kiselong kemi namar ba ngi i kimar kimata ki jongi kitenrong ha jorong kali dai ke katno ngi lung kamen sim ngi paj ka donut ba ngi yo i ala ki jong kimar kimata kum kiding kum ki ai ki bak tilak tenrong ha ka jorong kali ban lek pen bread yang ngi kimi kisuki te katno ngi paj donut te takadang ngi kum yam dakajing ngo melung dakajing lung mensem namar bangi yo i ya kita kitar ki jongi ki bala ni katno kajing pang mensem am don bala ban batai takadang ni paj kadok not ni saya mahkamat jongki ki media bat ki paj ba ki yo i ngi namar ba ni longkum kita ki merau ngi longkum kita kinong lute bangi wan ban kamai jakpo ban kamai mensi ban bam met ni ki baduk basuk te ngi wan hagane ga jaka ni kamai ya ka hok ni im hok ni dai ban yo hok kita ki badai hok ken ka jing kamai ka jongi te takadau ngi wan hagane ga jaka menta bang yo iru men met ya madu prestut ila mi yong ngi ba to ngi ya trelang bangi ngi ya trelang ban ngi ba in saai yang ngi arpo hajar tingka ngim tre madu hajar go madu ngan ongkum ne ya pi kabyang ba pi pen i yang i da kum tu namar menen mestap ngadang pen pa bo ong hit ya ki MLA da ki krur pi yo hanrei kat ba yang i pat balai ken kum ne namar kata ngawan biang hang nem ta yang i ro pi mun ban hit arpo hajar tingka sikli hit arpo hajar tingka sikli ne pitir arpo hajar tingka ban phale chong yang i hang tei ngamla ban ngej ba phin ai yang i arpo hajar marwe ni don hayeng khat nyong wat te pi ai arpo hajar tingka yang i season ai kumba pi ai hamuda tengi yang kata madu ngi wan hang ne mdei bang i wan dawai pi yak ta kapisa ba pi phin ai yang i ta kapisa ngi wan hang ne ban kamai hok ban kamai kendoi jak po hite ya kata ban kamai mensi ban syat menit par ni ngate ngakarpat namar balai kane ka kamenta bangi ngi keren menen imi imadu tang supen mi ini ki media ingi baki wan sim di kelingi imadu imi blut ngalingo ngan jingmut jongate bedai imadu hi yangi iba kontrol yangi ya kane te madu ngate ngas ngosem jing shisha ya kane te yarap lem kenyangi menta bangi ngikwa ya kajaka ke area hajirut ai kenyangi ro kumba pi ai kiwai ngirungi pediang te lada kasorkar kan ya penbaik bat ngi don rutang kendiat ndai shibun madu kamrut shibun lada pi ai yang ngi balada pi kamu kong namar mentang i bagi klik ayang ini ngite ngi di baik himla man kata ya kamen sim jongi ya ka hok jongi to pikta ya giding jongi pitrong hakali phira philek pen bread chano rongi ngim tip shu tabai katung ya lu da kapisa mo tharai kam dai ka hok ka jongki baki ki la long kum kinong tu namar ngim juan pli dukan tengi mestep ki wan tabi giding jongi mestep ni wan baik lai baje so baje shajrang
kamu sabar je lah dah gila kuan baru kata sabar je Kamu jadi tiar pik lara ni kamu. Kilara lu dia kini kiting kindang tidi bangi siang banang ne kabi nala ai ma tengi ya siang kai kum tu barit kat kum kitu ini lain belawan ai municipal mencai kan te ngi siang ne tengi dala ya siang ne pat kilakir lu kiting jongi bangi men step tinggi ban beli dukan dan berewan namar kata te ngi te ni ngi so jancar pala tak kadang pat kedok nut mendien bangi i bakas jing sha le don bor ba sha papalan Kamu dah ke surga